Mbak. Dah. Ya. Te to hagan ka janmet ka manta. Hadin ka wangi na kaliang ka Joint Action Committee. Hapleng jongki kenhun seng balang baper. Haba ka wangi layo panya perkat, panya tai. Halor by day bat kateka sengi penkot ya ka tamasa cherry blossom hate hapo boherumbong kurkalang ke Boh district. Te kumtu kumba pilai i ha kitu kisngi ki pori bradap ha ka ba ngi naglang ka JSC ngi klep ba song thai halor bar persha ya kate ka khat khat ka baham ka siu blai dewai ngi naglang ka JSC ngi mdan kata ka jing persha ya kane ka chere bosom hendrai tik bait tang ka sngi penkon ha ka ba kum ki rungi kristan hibro ki burom ya kate ka sngi blai te ha kane ka jelmet ka mamenta ke ka bangila yo pen ya pen bait naglang ka JSC kalong ba ngilai yamir jumut ngilai rai ru kawai hakabangin penlong no daka public meeting lane ka jilang pai ba kaba salong haka shipotrek men tau benai arja reply hakapor ka arbaje stengsngi hangte hapo yo bharbong te kumta naga liang ka JC ka khot ka wer ya baro ki pai ba jong ka themri bhoi kibadan gajing sokya halor kene ka benta te phila baniwan bani ai mesim lang hakate sngi tingim najar keteng ino ro ki kinhon seng balang ki baper ki riu simen kino kibadan ka mesim jong gajing sokya kila baniwan ban ai mesim lang ingi hakate ka sngi spotrek bunai ba betai arja reply hakapor khat arbaje sting sngi hate po yo barmbong te kumta ngi naga liang ka JC in pelong ya ketika jinglang pai ba nak jajahi kum kadak kajing persya ya ka sorkar hibrok kowe ya kajing bom sngap ya kajing ut kajing nam kajungi ya kajing bom patiau jong ka sorkar te ni nak liang ka JC ngin pen i kum kadak ya ka ba ngin persya bai ya ketika kat kena direk kasniwan penkot ya ka ceri bersam 2 spoon